lada pidon isamlai be et buram bai pi wat ko elang sai wei la husia yo pheba be den kan jinglong ba ha kham gordor ban ye ga ba ba deu dalele wat ju shemye kharai ha ka por ba phidom ka jingin ka du no om da jingin jagai henry da jing thrice new ka jingin ka de ka atiar ka bala pat pen kala yo no shun so par lo pan map kin bajing kala kamen toy in ya baro shanya ki ka to kani wales new ye kiwei pedang ni jing bakla jong phi apa phila snu thu ba phila bakla ka jingin tan ka khamba bane gi kular pasipor ka jingin pasisha kai lamba ka jing buram ka jing shinya ka jing yaisha bas snu thu jing mon iwei narapi in sisha jing bakla juki kampher ye ki jing snu jungi lada yi thu ye jing sisha ngimdan kam ban kimau aka lada pi snow ba kiwei ti kyar bat iwit ye phi sangeh bat pynthud shu yaki wat kloi ban ngen aka ki ba phi snow number ki hamsaya ki stat ban pur ban ye jing sisha ki briu ki laban thak henry ka jing le juki kalaban pen isai lada ki kren ye jing sisha ne am ka jing it ka longkum ka yit phila ban pen pa ye ka henry lada pi pet bhai ki yit ki bala pa phenang la hi ban yo i ye la de